Kan long ga jingkerku ke bakrau raga mentaki Henry teligi senong kaput ki padan hanong po constituency ki ba kentup ya ke senong umjong ke senong ampriling ke senong morkang ke senong kulia ke senong kuswai bat ke senong rong beta hadin bau MLA jong kenong po ulalit ban IT sekinong ilam senong jong kita ki Henry teligi senong dagi walk order ki ban long na bentaban pentre ya ki kam baper hapo kita katany kabalong kasin kaban nengkong hapo nongpo constituency banyo ki skim penroy siki tang kaput ya kabalapan mang lengba jong ke interstate border area development program uwe negirang basinong ki balawan pediang ya ketik walk order ulapan pau ya ke jingkemen ke bakrau namar baro si kata hadu bala dap kejelasan posnem ru ompat don bapai kemat si kane katany banyo ya ki bakum kine ki skim kaput wadla baro kitip bagi sinong kaput ki de sti jing ya da ya kejela baro kawai berulong ru bagane kan de jing sa jingken mau ndak bentag sinong kaput baro haba ajing keren nak liang jong pa emerald pons im kumunong mikmat ulong bagane kede wat ke banengkong hak balala ban penrung ya kine ki hendru tili ki sinong nalor jong ki wipat ki baladep ban penrung hak thup ki sinong kaput ban penio ya ki skim barulong ru ondang wanra ki skim hak wat ka baar bat ka balai Kani ke skim ke bengio ban wan ai ke jingrap kani ke sgi na ke bentai kini ke hendriu teli ke snong ha ka face ke benengkong lani ke first face ka wat ke benengkong kita hendriu teli ke snong ka dei lengba jong ke interstate border area development program skim jong ka sarkar jela ya ka ba na kaliang jong ka sarkar jela ka don ke jing penmang ke kerpang na ke bentai ke snong ki badon ha border bat ke jela Assam kini ki ke interstate border area scheme na kebentak kisnong. But hak jengai lenti jong ka jela ke jongi la san pos ne menta. Kani ke kesin ke banengkong bagi snong ki bahap hapo kanong po constituency ki yo ya kani ke scheme interstate border area development program ISBADP ki kon. But nakaliang jonga kum MLA la persang benbut din ya kani kam. Bahagi snem ki baladep berosek katangim juyo ya kani scheme. Wei ki konsensi ki badan hapo bordar lakum ka jirang kum mahati kala juyo no do por ba menshua ende gi sau kemen hakane ka pot ai ku beli kerpang yo menteri jong ka tenat bordar area wa la kemen rumbui na ka bentagi ni rang ba senong gi gi jongi gi ba ai gi jing trilang gi blapha ai proposal ba fair ki bidan lang bat ngi hang ne mata ka sngi hakane ka wat ka banengkong ngin yo ngilayo ban IT ya ka wok bordar ya ka snong umjong na kam taban sna ya ka weaving shed layo ban IT ya ka wokordar ya ka snong ampriling na ka banta ban sna ya ka footpath layo ban IT ya ka wokordar na ka banta ka snong kulia na ka banta ban sna ya ka ni ka jingking ka ban kam sethi seliang sa bordar ka jingking ban ya kali motorable bridge layo ban IT ya ka wokordar na ka banta ka snong kuswai na ka banta ban sna ya ka footpath ban ngaliyo ban IT ya wokordar ya ka snong rong betar na ka banta ban snai footpath hapo snong jongki kini gide gendriu teli ki snong ki ba ngilala ban IT mdak sgi na du na umjong na ampriling markang ka kulia ka kuswai bat ka rong beta gendriu teli snong li ban IT kerang ba snong ge don lang bat ngi scam ba ka ne ka jing yo lat ke jongi ha ka ne ka wat ka ban kong hapo nong po on si ban yo sim kan long jing man toy na kam tai paj ba nong song snong bat nong mi khmat ngi kolar scam ye ki pajba nong snong bangi nom song thaj kani de ka wat ka banengkong segi wei ki snong ki bahap apo ki border area kidang don ki snong ki bangi ladep ban pendrung ha ka list kinang wan ha ka wat ka baar ha ka wat ka balai bat kamta ter bangi niyo ban ai ki de jingirap kala amde ki lenti kala amde ki footbridge kala amde ki motorable road kala amde ki school building bat kamta ter ki jingirap nam ta ki dor bar snong ingi scam bagi nong song snong hapo ki border area jungi kin ai ki jing trilang bangi nang la ban beteng ban pentikna ba kini ki mat jingarap ki jingmentoy na ka banta ka development yo ka dong ka than kalong jingmentoy nam ta ki pa total barok ka di pralak tengka ka total ka bangi don mentah ka ne ka wat ka benengkong tingi nang ya keren mentah ka wat ka baar bangi nang yo khambun la ka nom ngilek ban target khatsan ar pulak bangi yo ka wat ka baar na kam ta ka jingmentoy jong ki snong ki barang sa ban kini ki snong ro bangi beteng ya ka first phase second phase bat kam ta ter na kaliang chunga halor kane ka border scheme nga singo banong ba kalong ka jingkar khu na ka banta jungi lang ba ka jitre stom jongi MLA
amar bahadu mentah ngim pat juyo sngo la sau phosan snem ke jinglong MLA jong i mahe di lapang impat juan ra ne pat juyo sngo ne meno koj ha ke jing sun char snong ya men ha kene ka kenti ngila yo ke jing rap leng ba kene ka bor skim leng ba ke jing rap jing MLA kano kalong ke jing mentoy kinong song snong kam tam kene ka dong ka thany ka ba don ha kini ki bordar ki belong ki jiro nang nena bordar nilong kum kasti ka ba banyada ya ka state ha ju ka por te ni kermen banang ne khmat ngin dang yo susu kum kini ki skim nang bangila banyada ya ka state bakari ko chaj ben reu kum balong mentahi ke jing don kam ka ba khmat sa kini ki thany ki bordar jongi kisnong jongi kadai ka surok namar ba baro kitip ba kasurok jungi sene kamlong su watang banyat ki kali ki bahero omdei tang ki kali ki baret tengi don kam bahai kasurok ladang ipej sakte ka liang sa asam sadu sa tisajan kuswai baro kila siang da karong ka ba he kasurok ka ba biang ba andai sangi pat wat tang banwan ki ambulans dah khot banwan kit nong pang ro kim wan su tengi don kam kerki na ka benta ka jing pan bahai ka surok bat kiwe ro ki don kam hendrei ka bah khmat ka bangi don kam benta ka dai surok